Ka jingshaniah ha kiwei pat ki ri ka dei ka rukom shet jingshet na ka bynta ka jingjot, la ong u Narendra Modi. उनसे जुड़ी किसी भी अहितकारी नीति के आगे मोदी दीवार बन के खड़ा है। भारत अपने किसानों, अपने पशुपालकों, अपने मछुआरों के संबंध में कभी भी कोई समझौता नहीं स्वीकार करेगा। U Narendra Modi, uba dei u Myntri Rangbah Duh ka ri India, u la ong mynta ka sngi Thohdieng ba ka sorkar jong u kan ym pyndem satia ïa ka jingmyntoi jong ki nongrep bad ki nongri dohkha jong ka. Ha ka jingkren jong u ha ka sngi rakhe laitluid, Myntri Rangbah Duh u la byrngem ban ïeng kum ka kynroh ban pahara ïa ka ri, khamtam ïa ki nongrep jong ka ri. Ïa kane ka jingkren na u Myntri Rangbah Duh ka ri, la ïohi ba ka dei ka khubor kaba rieh kaba la thew sha u President jong ka ri Amerika, kata u Donald Trump, halor ka jingsahkut jong ka jingïateh khaïi pateng hapdeng ka India bad ka ri Amerika. Ka long ka jingeh ban pynthikna ïa ka bam na ka bynta baroh hadien ka jinglaitluid. Hynrei ki nongrep jong ngi ki la pynlong ïa ngi kiba lah ban pyndap pynbiang ïa lade. Modi u ïeng kum ka kynroh, un ym pyndem ïa ki nongrep, ong u Myntri Rangbah Duh ha ka jingkren jong u ha ka sngi laitluid. U la ïaid shakhmat ban pynkynmaw ïa ka jingpynbor jong ka sorkar jong u na ka bynta ka Atmanirbhar Bharat. Ka jingshaniah ha kiwei pat ki ri ka dei ka rukom shet jingshet na ka bynta ka jingjot. Ngi dei ban long kiba lah ban shaniah ha lade ban ïada ïa ki jingmyntoi jong ngi, la ong u Myntri Rangbah Duh. Kane ka jingkren na u Myntri Rangbah Duh ka ri India ka la mih ha ka por ba u Donald Trump u la buh ka khajna haduh 50% ïa ki mar napoh ka ri India. Ha kaba u Donald Trump u la kynthoh halor ka jingthied umphniang ka India na ri Russia, ka jingïateh kular khaïi pateng hapdeng kine ki artylli ki ri ka sahkut halor ki jingdawa jong ka Amerika na ka India ban pynbeit katto katne ha ka liang ka rep ka riang. Ka jingkren jong u Modi ha ka sngi rakhe laitluid ka la wan hadien katto katne sngi ba u la ong ba u long uba kloi ban siew hi da lade ïa ka dor kaba heh ban ïada ïa ki jingmyntoi jong ki nongrep. Na ka bynta jong ngi, ka jingbha jingmiat jong ki nongrep jong ngi ka long kaba khraw tam, ong u Prime Minister ka ri India ha ka jingïalang ha New Delhi kaba la long ha ka 7 tarik u bnai August. Kitei ki jingkynthoh ki la wan ha kajuh ka sngi ba u Donald Trump u la pynbna ban pynkiew ïa ka khajna kaba 25% ïa ki mar jong ka ri India, kaba la pynkiew ïa ka khajna baroh sha ka 50% napdeng ki khajna kiba heh tam kiba la buh ha kino kino ki paralok khaïi jong ka ri Amerika. देशवासियों, हमारे देश के पशुधन को बचाने में हमें कोविड की वैक्सीन मुफ्त में मिली, वो तो याद है, लेकिन हम पशुधन के लिए भी अब तक 125 डोज मुफ्त में पशुओं को लगा चुके हैं। Foot and mouth disease से मुक्ति पाने के लिए, जो हमारा यहाँ उत्तर भारत में उसे खुरपका मुंहपका बीमारी कहते हैं, उसे बचाने के लिए 125 करोड़ डोज हम लगा चुके हैं और मुफ्त में लगा चुके हैं। हम खेती के मामले में देश के वो जिले जहां के किसान औरों से पीछे रह गए हैं, किसी न किसी कारण से 100 जिले ऐसे हैं जहां अपेक्षाकृत कम खेती है, और इसलिए हमने 100 जिले आइडेंटिफाई किए हैं पूरे देश में से, और वहां के किसानों को एम्पावर करना, किसानों को शक्ति देना, किसानों को मदद करने का एक अभियान चलाया है। और इसके लिए पीएम धन धान्य कृषि योजना का आरंभ किया है। पीएम धन धान्य कृषि योजना वो देश के 100 जिले जहां थोड़ी सी भी मदद कर देंगे तो वहां का किसान भी भारत के अन्य किसानों की बराबरी कर देगा। मेरे प्यारे देशवासियों, भारत के किसान, भारत के पशुपालक, भारत के मछुआरे, ये हमारी सबसे बड़ी प्राथमिकता है। भारत के किसान, भारत के मछुआरे, भारत के पशुपालक, उनसे जुड़ी किसी भी अहितकारी नीति के आगे मोदी दीवार बन के खड़ा है। भारत अपने किसानों, अपने पशुपालकों, अपने मछुआरों के संबंध में कभी भी कोई समझौता नहीं स्वीकार करेगा।